Lait lynti ban thew sha ka thong, bunsien ha nga ka pynshai ïong. Ha ki mawjam jingim ngam lah shem kumno kein kan long. O pynban Trai u kular ka jingjop ban ai, lada sha u kein phin phai. Ka jingsuk bad jingtngen mynsiem wat sngew khuslai. Ka jingsuk u kular ha phi, ka jingtngen ha jinglong rangli. Uba phai sha kiba khuslai bad ba sakma. O phi la wad jingsuk na pyrthei. O pynban ki long lehnohei. Ka jingsuk mynsiem ba shisha Trai u kular ei. Lada phim pat aiti bad rai ïa lade, hangno la jingim phin pynshong. Bad ka rai ban ai lut sha U Trai ban ïoh la ka nong. O to pyrkhat ba mynta bad rai ïa lade, hangno la jingim phin ai. La sha U Trai ne sha ka pyrthei la jingim phin rai. Ka jingsuk u kular ha phi, ka jingtngen ha jinglong rangli. Uba phai sha kiba khuslai bad ba sakma. O phi la wad jingsuk na pyrthei. O pynban ki long lehnohei. Ka jingsuk mynsiem ba shisha Trai u kular ei. Ïa jingsuk ka jong nga, nga ai ha phi. Ym kumba ka pyrthei, jingsuk ka lah ban ai. Ka jingsuk u kular ha phi, ka jingtngen ha jinglong rangli. Uba phai sha kiba khuslai bad ba sakma. O phi la wad jingsuk na pyrthei. O pynban ki long lehnohei. Ka jingsuk mynsiem ba shisha Trai u kular ei. Na ka bynta u burom U Blei, amen. Ngin ïa duwai. Trai Blei jong ngi uba ha bneng, hapdeng jong kane ka jingshakri jong ka mane ka jong ngi ïa me, ngi wanrah ïa kine ki jingai sha ka kam ka jong me, kiba long shi bynta na ka jingainguh ka jong ngi ïa me. Ngi duwai ka jingpynkyntang ka jong me ïa kine ki jingai ka jong ngi, ban long kiba bit, kiba biang bad kiba dap kyrhai na ka bynta ka balang kan pyndonkam, na ka bynta ban pyntylun ïa ki kam ki jong me ha la ka jong ka balang. Trai, ngi wanrah haduh kane ka por ïa u shakri u jong me, i tymmen basan, i ban sa sam ïa ka khubor na ka ktien ba im kaba shisha ka jong me. Long ryngkat bad i da u Mynsiem Bakhuid jong me, bad to ai bad kyrkhu ruh ïa ka khubor kaban mih na ka shyntur ka jong i, kan long hi ka jingmyntoi bad ka jingmam ïa ki mynsiem ki jong ngi. Trai, ngi duwai ruh ha kane ka por na bynta kane ka taïew ban wan ka 30 tarik, A Trai, ka sngi U Blei, ha kaba kum ka balang ngin sa ïoh ban jied ïa ki dkhot komiti balang, ki rangbah kiban ïa kit ïa ka kam ka jong me ha la ka jong ka balang. Ngi duwai lada ka long ka mon ka jong me, men sei shibun ki rangbah kiban long kiban kit ban bah ïa ka kam ka jong me ha la ka jong ka balang. Ki bun ki kam jong ka balang pyntylun, long ryngkat bad kiei kiei baroh kiban pyndep ha kato ka sngi. Trai, long ryngkat bad kane ka sngi ba dang sah jong kane hi, pan kyrpad ïa kine baroh ha ka kyrteng jong u Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, mynta sha bymjukut. Amen. Pynpaw ka jingsngewnguh ïa i khun samla u la ai ïa ka jingrwai kaba kyrpang. U Blei un nang ïai kyrkhu, kyrshan ïa phi, ban pyndonkam ruh ïa phi hangno hangno U Blei u bit na ka bynta ka burom ka jong u. Shuwa ba ngin ïoh ïa ka jingsyllok, nga sngewbha ban kyrpad ïa ka praise and worship team ba kan ai hapdeng jong ngi katto katne tylli ki jingrwai pynrhem mynsiem shuwa ba ngin ïoh ïa ka khubor. Shuwa ba ngin ïoh ha kaban syllok ban ïoh kata ka khubor kaba bha na ka ktien jong U Blei, kyrpad ngin ïeng lang ha kane ka por, ngin ïa rwai lang kum shi bynta kaban pynkhreh ïa ki dohnud bad ïa ka mynsiem jong ngi. Ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 392 bad ka jingrwai kaba 391. Marwei nga ïeng da jingleh noh ïa U Jisu nong Nasareth. Balei sha u ïeit kum ïa nga, u nongbop uba ngeit tam. Ïa rwai lang shisien marwei. Marwei nga ïeng da jingleh noh ïa U Jisu nong Nasareth. Balei sha u ïeit kum ïa nga, u nongbop uba ngeit tam. O sngewphylla, o sngewphylla, kan ïai long jingrwai jong nga. O sngewphylla, o sngewphylla, jingïeit nongpynim ïa nga. Ha jingkhia mynsiem u duwai, u ïasaid bad la u kpa. Ha jingpisa syep kum ka snam, ka tutamar pop jong nga. Ïa rwai lang, o sngewphylla, o sngewphylla, o sngewphylla, kan ïai long jingrwai jong nga. O sngewphylla, o sngewphylla, jing Trai long jingrwai jong nga. O sngewphylla, o sngewphylla, jingïeit nongpynim ïa nga. Ko Pat jingrem jong nga baroh, u bah la kum jong u hi. U rah ïa ki ha ka diengphna marwei ha lum Kalbari. Ngin rwai lang, o sngewphylla, o sngewphylla, kan ïai long jingrwai jong nga. O sngewphylla, o sngewphylla, jingïeit nongpynim ïa nga. Ka dkhot kaba san. Ynda poi bad u ha burom, khmat bhabriew jong u ngan ïeit. Jingkmen junom ïa nga kan long, ïai rwai ïaroh man ka sngi. Ngin pynjam na kaba rwai lang, o sngewphylla, o sngewphylla, o sngewphylla, kan ïai long jingrwai jong nga. O sngewphylla, o sngewphylla, jingïeit nongpynim ïa nga. Nga shakri ïa U Trai ba im hangne ha ka pyrthei. Nga ngeit skhem ba u ïai im wat jingbymngeit ki shnei. Nga sngewkti ba sbun jong u bad jingsawa ba jem. Bad tang shu kyrpad ïa u jingsngewlem shem. Nga ngeit, nga ngeit ba Jisu u dang im. U ïaid bad nga, u kren bad nga lynter jingim jong nga. Nga ngeit, nga ngeit jingpynim buaid ei. Kumno nga tip U Trai u im. U im hapoh jong nga. Ngin rwai lang ka dkhot kaba nyngkong sa shisien. Nga shakri ïa U Trai ba im hangne ha ka pyrthei. Nga ngeit skhem ba u ïai im wat jingbymngeit ki shlei. Nga sngewkti ba sbun jong u bad jingsawa ba jem. Bad tang shu kyrpad ïa u jingsngewlem shem. Nga ngeit, nga ngeit ba Jisu u dang im. U ïaid bad nga, u kren bad nga lynter jingim jong nga. Nga ngeit, nga ngeit jingpynim buaid ei. Kumno nga tip U Trai u im. U im hapoh jong nga. Shad kmen shad kmen, ko Khristan, pynsawa sur jingrwai. Jingïaroh haleluya, ïa u Jisu Khrist u ai. Baroh ba shaniah ha u kin ïoh jingtngen ba da. Ym don uba kham ïeit ïa u Trai ba la ïap. Nga ngeit, nga ngeit ba Jisu u dang im. U ïaid bad nga, u kren bad nga lynter jingim jong nga. Nga ngeit, nga ngeit, nga ngeit jingpynim buaid ei. Kumno nga tip U Trai u im. U im hapoh ka jingtaweng jong nga. Nga ngeit, nga ngeit ba Jisu u dang im. U ïaid bad nga, u kren bad nga lynter jingim jong nga. Nga ngeit, nga ngeit jingpynim buaid ei. Kumno nga tip U Trai u im. U im hapoh jong nga. Mynta burom Blei sngewbha wan shong. U Blei un kyrkhu ïa ka praise and worship team kaba ai ka jingshakri jong ka na ka por sha ka por kaba rang. Kaba rang kawei na ka bynta jong ka jingshakri pynrhem ïa ka mynsiem ki jong ngi. U Blei un nang kyrkhu ïa ka praise and worship team jong ka balang. Shuwa ba ngin ïoh ïa ka bynta ban ïasyllok na ka ktien jong U Blei, to ngin ïa phai sha U Blei ha ka jingduwai. Trai U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi don tang ban ainguh ïa me Kynrad baieit na ka bynta ka por kaba kordor jong ka jingshakri. Ban mane ïa me U Blei uba dei hok ban ïoh ïa ka bor, ïa ka burom bad ka jingïaroh baroh. Ngi wan kumne tang ki briew kiba tlot, kiba swai, kiba jot, kiba rem. Ngi thrang, ngi sliang Kynrad baieit Jisu ban sngew ïa kaei kaba me don ban kren hapdeng jong ngi. Me i u shakri jong me um long ei ei ruh em, tang u nongpop uba me la siewspah da ka dor ba kaba rem Kynrad. Trai, ngi kyrpad ïa ka jingpyntip, ka jingïalam, ka jingpynshait bor ka jong me Kynrad. Trai, pyndonkam ïa nga tang kum u tyndong ban pynsawa ïa ka ktien ka jong me Trai, kaban kren shuwa ïa nga uba ïeng hangne bad ïa ngi lang baroh Kynrad. Kaban long ka bor kaban ïai kyrshan ïa ngi hapdeng ki jingïaid lynti kiba eh jong ka jingim ko Pa. Ba ngi lah ban ïeng skhem ha kata ka nongrim ba long tang ma me, u mawsiang bad ka kut kaba skhem. Sngew ka jingduwai ngi pan ïa kine baroh tang ha ka kyrteng kaba don bor kaba thiang tam ka jong u Nongpynim ba ïeit eh u jong ngi u Jisu Khrist. Amen. Nyngkong eh ngam lah khlem da ainguh ïa U Blei ba la pynlah ïa nga ba ngan ïeng ha kane ka por ban shim bynta ban kren katto katne ki jingshisha na kane ka ktien kaba im ka jong U Blei. Ngam lah ruh khlem da pynpaw ka jingai khublei ka jong nga ïa ka program committee kaba la ibit ban ai bynta lem ïa nga u shakri barit ban ïasam na kane ka ktien kaba im ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa ki tymmen basan kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Hooid, i rangbah balang i jong ngi. Ai khublei ki longkpa, ki longkmie, ki khun samla, ki hep ki barit, bad kumjuh ruh kiwei ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi kibym dei ki dkhot jong ka balang, hynrei kiba ju wan na ka por sha ka por ban ïadon ryngkat bad ngi ban shakri, ban pynrhem ïa ka jingshakri jong ngi. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba don bor bad kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynbaieit u jong nga bad jong phi, U Jisu Khrist. Ngam lah ruh khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba lyngba ka balang kaba u la seng nongrim ha kane ka jaka, ba u la ibit lyngba ki dkhot, ki riew dkhot jong ka balang, ban jied ïa ngi ki shakri kiba rit, ban ïa kit ïa bah ïa ka kam kaba khraw ka jong U Trai. Kumta nga kyrpad ïa phi ba phin buh lem ha ka jingduwai na bynta jong ngi kum ka komiti balang, ba un Blei un nang teh song ïa ngi kum ka komiti balang bad kumjuh kum ki riew dkhot, iwei pa iwei dkhot hapoh ka balang, ha ka jinglong kawei, ka jinglong shitylli, ba ngin nang lah ban ïa kit ïa bah ïa ka kam ka jong u, ban pyntyllun ïa ka kam ka jingpynim kaba u la khot ïa ka balang ban shakri, katba u dang ibit ban buh isynei ïa ngi ha sla jong kane ka khyndew. Ka bynta kaba ngan ïasyllok ha kane ka por ka long tang ban shu pynkynmaw ïa nga bad ïa phi, para bangeit baieit, ïa kato ka dkhot na ka gospel ka jong u Ïoannis, kaba ngi ngeit skhem baroh, ngi ïa kynmaw bha, ngi ïa tip bha. Ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 6, ki kyntien kiba ong kumne: Nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ka ktien ka U Blei ka ïathuh ïa ngi shaphang kato ka jingjia ha kaba U Blei u ïakren markhmat bad u shakri u jong u Moses ha kato ka lawlynnong, ha kaba U Blei u la phah ïa u Moses ba un leit ban pyllait ïa ki khun Israel na ka kti ka jong Pharaoh, na ka jingshah teh shah khum ka jong ki kum ki mraw ban trei ha ka ri Egypt. Hynrei u Moses u phai pat sha U Trai, u ong, ngan ong kumno? Mano ba phah ïa nga ban leit sha kita ki khun Israel? Lada ki kylli ïa kata ka kyrteng, ngan ong kumno? Uei uba phah ïa nga? Kumta U Blei u ong ha u Moses, nga nga long ba nga long. U la ong ruh kumne, men ong ha ki khun Israel, nga long u la phah ïa nga ha phi. Nga long u la phah ïa nga ha phi. Haba ngi phai sha kane ka dkhot ïa kaba nga la pynshong nongrim ban ïasyllok ha kane ka por, U Jisu u pyntngen ïa ki synran ki jong u kiba la sngew sheptieng bad kiba la sngew noh mynsiem. Shuwa ban shah sahnarphna, u Thomas, uwei na ki synran jong u, u ong, ko Trai, ngim tip shaei men sa leit, kumno te ngi lah ban tip ïa kata ka lynti? U Jisu u la ïathuh ha u, nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Kaba pynthikna ïa ki synran ki jong U Trai, ïa ka jinglong Blei ka jong u. Haba u ong ha ki ba nga long. Bad ba ym don kawei pat ka lynti hynrei tang lyngba U Jisu ba long kata ka lynti sha u Kpa. Haba u ong ha ki synran ba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit noh bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi. Bad ha kaba nga nga long, ma phi ruh phi lah ban long. Te shaei ba ngan sa leit ma nga, phi tip, bad ïa ka lynti phi tip. Ïoannis 14:2-4. Para bangeit ba ïeit jong nga, ngi im ha kane ka pyrthei kaba bun ki lad bad ki lynti kiba lah ban ïalam bakla ïa ki lynti ïaid ki jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba ka don kata ka lynti kaba i kum kaba beit ïa u briew, hynrei kaba kut jong ka, kata ka lynti ka long ka jingïap. Ka don ka lynti kaba bunsien kum ha ka jingim ka jong ngi ki briew ngi i kumba ka long kaba beit. ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Hynrei kaba kut ka jong ka, ko para bangeit ba ïeit, ngi dei ban sngewthuh ba ka dei bun sien ka lynti kaba ngi rai bad ngi shim kum ki briew. Bun sien ngi ïaid ïa ka lynti kaban lam ïa ngi sha ka jingïap. Bun na pdeng jong ngi lehse haduh kane ka khyllipmat ngi dang sngew kulmar bad ngi dang sngew artatien ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi. Bad ngi dang ïai kylli ïa kane kajuh ka jingkylli kaba une u synran jong u Jisu, u Thomas, u kylli. Ngim tip shaei men leit. Kumno te nga lah ban tip ïa kata ka lynti? Bad ka jubab haduh kane ka khyllipmat jong kane ka por ka long kajuh. Ba dei tang u Jisu uba long kata ka lynti sha ka jingpynim. Uba long ruh u juh hynnin, mynta bad shaduh kiba bymjukut. To ngin ïa phai sha kato ka bynta kaba nyngkong kaba u Trai Jisu u kren, u ong, nga long kata ka lynti. Nga long kata ka lynti. Ha ka pyrthei kaba bun ki lad bad ki lynti, u Jisu u phla shai ba ym don uba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Ym don uba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, to pynsut lyngba ïa ka khyrdop bakhim. Naba kaba kylluid ka khyrdop, kaba jlan ka lynti kaban lam sha kaban jot. Bun ruh kiba ïapynsut na kata, hynrei a kaba khim kata ka khyrdop, a kaba wit ruh kata ka lynti kaba lam sha kaban im, a ki long khyndiat ruh kiba shem ïa kata. Hynrei kaba kham shyrkhei, para bangeit ba ïeit, ka long ba ngi im ha kane ka pyrthei kaba u Soitan u la pynbakla lut ïa ki rukom pyrkhat bad sngewthuh jong kiba bun. Bad kaba sngewsih ka long ba wat kiba bun na ngi kum ki khun ki jong U Blei ruh ngi la ïa mlien ban ïa kyrsum bad kane ka pyrthei, ban ïaid ha kata ka lynti kaba long pdeng. Sha U Blei ruh ka biang beit, bad sha ka pyrthei ruh ka biang beit. Ym lei lei. Kumba don kata ka kyntien kaba ong, go with the flow. Para bangeit ba ïeit jong nga, ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi ba don tang ar tylli kita ki lad bad ki lynti, kaba khim bad kaba kylluid. Bad ym ju don kata ka lynti kaba long hapdeng. Wat ha kaba ïadei bad ka jingim ka jinglong kaba kynja mynsiem ka jong ngi ruh, ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka balang ha Laodikaia, ha kaba U Blei u ong, nga ithuh keiñ ïa ki jingleh jong pha, ba pham long kaba khriat lymne kaba shit. A nga da kwah dik dik ba phan da long kaba khriat lane kaba shit. Kumta, naba pha long kaba shu syaid, khriat ruh em, shit ruh em, ngan sa prie noh ïa pha na ka shyntur jong nga. Sngap. Katno ka long kaba shyrkhei ba ngin ïohsngew ïa kane ka jingshisha na ka dkhot jong ka ktien kaba im ka jong U Blei, kaba U Blei u kren shai ba lada ngi long hapdeng, khriat ruh em, shit ruh em, ngi shu syaid, U Blei un sa prie noh ïa nga bad ïa phi lada ngi don kane ka jinglong pdeng kaba ka pyrthei ha kane ka juk kaba mynta ka tyrwa ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei ban pynmlien ïa ki jingim ngi, kiei kiei jong kane ka pyrthei. Namar kata, ko ki khun ki jong U Blei, ym ju don kata ka lynti kaba long pdeng ha ka ktien ka jong U Blei. Don tang ar tylli ki lynti ïa kaba ngi hap ban jied. Ngi hap ban jied ïa ka na pdeng kita ki ar tylli, tang ïa kawei. Ngim lah ban jied baroh ar tylli. Kata kaba hapdeng lei klet noh. Wat tang na pdeng kine ki ar tylli ki lynti kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi, ngi hap ban jied tang ïa kata kawei ka lynti. Ka lynti jong ka diengphna lane ka lynti jong ka pyrthei. Ïa ka lynti kaba ngi jied, ka lynti jong ka jingpynim lane ka lynti jong ka jingïap. Naduh ka jinghap ka jong u briew ha ka pop, ka la kylla long ka khrai, kane ka pop ka la kylla long ka khrai kaba khraw ban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Ka jingpyrshang ka jong u briew naduh kaba sdang, naduh uba la hap ha ka pop, ban tei pat ïa kata ka khrai kaba pynïakhlad ïa kata ka jingïadei ka jong u briew bad U Blei, ka la fail. Bad dei namar ba U Blei u la ïeit eh ïa uta u briew, ïa uba la thaw, u la plie ban thaw ïa kata ka lad lynti ban pyllait ïa uta u briew na kata ka jingïap kaba long ka bainong jong kata ka pop kaba u la leh. Ka jingïap bymjukut, da kaba U Blei u la aiti noh kat ïa la u jong u Khun uba la kham marwei jong u, U Jisu Khrist, uba la kloi ban ïeh kat ïa ka khet ka burom jong ka bneng, ban wan sha kane ka pyrthei ha ka jinglong rit. Bad ka jingthmu ka jong u ka long ban kiew halor ka diengphna, ban siewspah ïa nga bad ïa phi da kata ka dorbah kaba rem, ka dorbah jong ka snam jong u namar ki pop kiba ngi la leh. Ka lynti kaba U Jisu u tyrwa ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei ka dei ka lynti jong ka diengphna keiñ, ko para bangeit ba ïeit. Ka dei tang lyngba jong ka ba ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingpynim. Wat la kata ka lynti ka long kaba khim bad kaba wit, pynban da u ruh ngi ïoh ïa kata ka jinglamphrang da kata ka jingngeit shapoh ka jingai ei, da kata ka jingngeit shapoh ka jingai ei ha kaba ngi ïa ïeng bad ngi ïa sngewkmen ha ki jingkyrmen ïa ka burom U Blei. Bad ym tang kumta hi keiñ, hynrei ngi sngewkmen ruh ha ki jingjynjar da kaba tip biang ba ka jingjynjar ka pynlong ka jingïaishah. Bad kata ka jingïaishah ïa ka jingshem mynsiem, bad kata ka jingshem mynsiem ïa ka jingkyrmen, bad kata ka jingkyrmen kam ju pynraiñ buh khoh keiñ. Naba ïa ka jingïeit U Blei la theh noh ïar buk buk ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid ïa uba la ai noh ha ngi. Sngewhun ban sngap ïa kane ka dkhot. Wat haba ngi dei ban ïaid lyngba ïa kata ka lynti kaba khim, hynrei ka jingkular ka jong U Blei ka long kaba khraw. U Blei u kular ba un don ryngkat bad ngi. Wat haba ngi dei ban ïaid lyngba kita ki jingeh ki jingïaleh kiba khraw jong ka jingim, ka jingkular ka jong U Blei un don ryngkat bad ngi haduh kaba wai noh jong kane ka pyrthei. Namar kata kam donkam ngi ko ki para bangeit ba ngin sheptieng haba ngi shim ïa kane ka rai ban ïaid ïa kata ka lynti kaba khim, kaba long kata ka lynti jong ka jingpynim. Para bangeit ba ïeit jong nga, U Trai um shym la ong ban pyni ha ngi ïa kata ka lynti ka jingpynim. Hynrei u ong, nga uba long kata ka lynti sha U Kpa. U Trai u ong, nga, tang ma nga hi uba long kata ka lynti. Um shym la wan ban pyni ha ngi kata ka lynti, hynrei u ong, nga keiñ uba long kata ka lynti sha U Kpa. Kata ka lynti kaba U Trai Jisu u tyrwa, ngin ym lah ban ïoh ïa ka lyngba ki jingpyrshang ki jong ngi ban im ïa ki jingim kiba hok. Lane ngim lah ban ïoh ïa ka lyngba ki kam kiba bha kiba ngi la leh, lane ha kano kano ka balang kaba ngi don, hynrei lyngba ka jingim kaba shimet bad ka jingïadei ka jong ngi bad la u jong U Trai, u Nongpynim, u Nongsiewspah u jong ngi. Da kaba ngi aiti bad shaniah lut ïa la ka jong ka jingim jong ngi baroh phar tang ha u. Ngin ïa phai sha kata ka bynta kaba ar kaba U Jisu u ong, nga uba long ka jingshisha. Nga uba long ka jingshisha. U Jisu u ong, lada phi ïaisah ha nga. U Jisu u ong, lada phi ïaisah ha ka ktien jong nga, phi long ki synran jong nga da shisha. Bad phin ïoh ithuh ïa kata ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Bad phin ïoh ithuh ïa kata ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. U Jisu u khot ïa ngi ba ngin ïaineh ha kata ka jingshisha jong u. Namar U Jisu u long kata ka jingshisha. Bad haba ngi ïaid ha kata ka jingshisha, ngi don ïa kata ka jingïasyllok bad u. Para bangeit ba ïeit jong nga, Ka daw ba don tang kawei ka lynti dei namar ba don tang kawei ka jingshisha. Bad kata ka jingshisha ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien U Blei ka ong, ha kaba mynnyngkong u la don U Ktien, bad uta U Ktien u la don bad U Blei. Une u la don ha kata kaba mynnyngkong bad U Blei. Da u la long kiei kiei baroh, bad khlem ma u ym shym la long kiei kiei ruh kiba la long. Kaba pynshisha ruh ïa ngi ba U Jisu u long kata ka ktien kaba long ka jingshisha. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ruh ïa ngi ba ka long kaba im bad ka don bor bad kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti bad kaba pynpei haduh ban pynïakhlad ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem. Ïa ki mat bad ïa ki khlaiñ shyieng ruh, bad kaba bishar ïa ki jingmut bad ïa ki jingthmu ka dohnud jong ngi. Haba ngi sngap ïa ka bor jong ka ktien ka jong U Blei, ka jingshisha jong ka ktien jong U Blei kam dei tang ka waitlam arliang syrti, hynrei ka bishar wat ïa ki jingmut, ki jingthmu jong ka dohnud ka jong ngi. Ka Salm kaba 119, 105 ka ong, ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga bad ka jingshai ïa ka lynti jong nga. Shuh shuh ka ktien jong U Blei ka ong ba ki jingthoh baroh ka long ba la pyrsad mynsiem da U Blei bad kaba myntoi ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba hok, khnang ba u briew jong U Blei un ïoh long janai haba la pyndap biang ïa u sha ki jingleh babha baroh. Bad kham suk shisha ïa kita kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad kiba sumar ruh ïa ka. Ba kaba syrkhei bha ha kine ki sngi kiba mynta, ko ki khun ki jong U Blei, dei ba bun wat na pdeng ki khun ki jong U Blei kiba artatien ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba ong ïa ka ktien ka jong U Blei ba kane, hooid, ka dei ka ktien ka jong U Blei tang ba ka dei ka ktien kaba la thoh da u briew. Hynrei nga ong shai ïa phi ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por, ba ka ktien ka jong U Blei kumba la pynshisha na kane ka dkhot, ba ka dei kaba la pyrsad mynsiem da U Blei hi. Bad wat shah ba kiei kiei jong kane ka pyrthei kin ïalam bakla ïa ki jingmut, ki jingpyrkhat ka jong ngi kum ki khun jong U Blei, ba ngin shah rong noh ïa kata ka jingngeit kaba ngi don ha ka tynrai kaba shisha kaba long ka ktien ka jong U Blei. Naduh Genesis haduh Jingpynpaw, ka ktien U Blei ka long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim kaban ïalam ïa nga bad ïa phi sha U Blei. Para bangeit ba ïeit, ngi im ha kane ka pyrthei ka la pynjakhlia, mo, ka ktien phareng ïa la pollute ïa ka ktien kaba khuid ka jong U Blei da ki jinghikai bakla kiba bun syrtap ïa kaba ngim lah shuh ban sngewthuh bad ban shemphang. Bad wat ha kane ka juk kaba mynta ban khaïi wat ïa ka ktien ka jong U Blei na ka bynta ka jingmyntoi kaba shimet jong no jong no. Haduh katta ka la hiar dor ka jingim ka jinglong jong u briew. Ba kim salia wat ban khaïi ïa ka ktien ka jong U Blei na ka bynta ka jingmyntoi kaba shimet. Kawei na ka jingshisha kaba khraw kaba bun sien kum ma ngi kiba ngeit kum ki khun ki jong U Blei ngim ju kwah ban ïakren bad ban ïasyllok, ka dei shaphang ka jingïap. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba la buh ïa u briew shisien ban ïap, bad hadien jong kane kan wan ka jingbishar. Bad ym dei ba ka kut tang ha kata ka jingbishar, hynrei ban bishar ïa kita kiei kiei baroh kiba ngi la leh ha ka met jong ngi, la bha la sniew. Ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi la buh shisien ïa u briew ban ïap. La ngi mon, lada ngim mon ruh, la buh ïa ngi shisien ban ïap. Teng teng haba ngi leit ban wan tep ïa ki para bangeit kiba ïeit ïa ngi bun sien, haba ngi don hulum jingtep, ngi sngew ba katu ka jingjia ka dei tang ïa kitu kiba mad ïa ka. Bad haba ngi ïaid noh, ngi mih noh na katu ka jaka wan tep, ngi klet ïalade ba phoseh. Kane ka dei kawei na ki lynti kaba U Blei u la buh ryntih ba baroh ngi kiba don hangne hap ban ïaid lyngba ïa katu ka lynti. Bad bun sien la pynmatlah ïa ngi ba ngin ïohi ïa kane ka jingshisha jong ka jingim. Ba ka jingim ka jong nga bad ka jong phi ka long kaba lyngkot bad kaba bymthikna. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ba ki sngi ki snem ki jong u briew ki long tang 70 bad 80 snem. Bad kaei kaban jia hapdeng jong kita ki snem ngim tip. Bunsien ha ka jinglong ba ngi dang biang ka rta, ngi dang koit, ngi dang khiah, ngi sngew sarong. Lada don ki shakri ki jong U Blei kiba wan ban sneng, kiba wan ban kren ïa ngi. Hooid, wat la ngi sngap ruh, hynrei ngi sngew ngim long kiba la kloi ban pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi, ban long u nongpynim uba shimet u jong ngi. Namar ngi sngew ba ka por ka dang biang, ka por ka dang bun. Ynda la dei kata ka por ba ngi la kham san, ngi la kham rangbah, ngin sa pdiang ïa U Trai, hynrei kam long kumta, para bangeit baieit. U bymman bunsien u shukor ïa nga bad ïa phi hapdeng ki jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi, ba ngi ong ka por ka dang bun. 70, 80 snem ka dang bun kata ka por. Hynrei ai ba kane ka sngi ka long ba ngi pynkynmaw ïa lade na ka ktien ka jong U Blei ba ki sngi ki jong ngi ki long kiba lyngkot. Bad kaei kaban jia hapdeng kita ki 70, 80 snem ngim tip. Para bangeit baieit jong nga, u Soitan un ïaleh katba lah da ka buit bad ka bor jong u baroh ba ngin ym ïoh ban poi sha kata ka thong ka jong ngi, kaba long kata ka jingkyrmen ba ngin ïoh ïa kata ka bneng, kaba long kata ka ïing shongneh kaba U Trai Jisu u la kren ïa ki synran ba nga ngan leit sha kata ka jaka ban pynkhreh ïa phi ka ïing. Bad ngan sa wan shaw, um dei tang ban pynkhreh, ngan sa wan shaw. Un wan shaw ïa ki, bad ka jingkular ka jong u ban wan shaw ïa ngi ruh kumjuh. Ba ngin ïoh ban don bad U Trai kata ka ïing. Ba ym don shuh kata ka jingsngewsih, ym don shuh kata ka jingïap, ym don shuh kata ka jingpang, ka jingshitom, ka jingeh, ka jingïaleh jong kane ka jingim. Ba ngin ïaineh shaduh kaba kut bad u, lada ngi lah ban ïaineh ha kane ka ktien jong u kaba long ka jingshisha. Ka ktien U Blei lyngba kata ka jingshisha ka pynkynduh ruh ïa ngi shaphang ka pop, ka hok bad ka jingbishar. Ym dei tang ba ka pynkynduh ïa ngi, hynrei ka tyrwa ruh ïa ngi ïa ka jingmap da U Khrist Jisu. Bad dei tang ma ka kaba long ka jingshisha ka bym ju kylla ha kane ka pyrthei kaba ngi im, kaba dap tang da ki jingkylla. Kumba ka jingshai ka pynpaw ïa kiei kiei kiba rieh ka jingdum, ka jingshisha ruh ka pynlong ïa ngi ba ngin ïohi ïa lade kumba ngi long. Kumba ka jingshai ka pynpaw ïa kiei kiei kiba rieh ha kaba dum, ka jingshisha ruh ka pynpaw ïa ngi ïa kiei kiei ki jinglong kaba ngi long, wat la ki long kiba rieh katno katno, hynrei ka pynpaw ïa ki. Hynrei ym tang ba ka pynpaw, hynrei ka pyllait ruh ïa ngi na ki jingshah teh shah khum jong ka pop. U Jisu u khot ïa ngi ba ngin ïaineh ha kata ka jingshisha kaba long ka ktien jong u, ba wat haba ka bneng bad ka khyndew kan leit noh, hynrei ka ktien ka jong u kan ïaineh sha kiba bymjukut. Bad dei tang uta uba lah ban ïaineh haduh kaba kut uban ïoh ban lait im. Ngin ïa poi noh sha kata ka bynta kaba lai kaba U Jisu u ong, nga uba long ka jingim de. Nga uba long ka jingim de. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u jong u Khun uba la kham marwei jong u, U Jisu Khrist, ba uei uei baroh uba ngeit ïa u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Bad ha u don ka jingim, bad kata ka jingim ka long ka jingshai jong ki briew baroh. Katba u nongtuh um shym wan, hynrei u wan tang ba un ïoh tuh, bad ba un ïoh pynïap, bad ba un ïoh pyllait, bad ba un ïoh pynjot de. Hynrei U Jisu u la wan ba kin ïoh ka jingim, bad kin ïoh kyrhai ruh ïa ka. U nongtuh uba long u Soitan, uta um wan, hynrei u wan tang ban tuh, ban pynïap bad ban pynjot. Hynrei U Trai jong ngi U Jisu u wan ban pynim, ban ai ïa ka jingim, bad ban ai kata ka jingim kaba kyrhai ruh. Bad dei tang U Jisu ba long u tynrai jong kata ka jingim kaba thymmai. Namar lada uei uei baroh u don ha U Khrist, u long u jingthaw bathymmai. Kiei kiei kiba rim ki duh noh, ha khmih kiei kiei baroh ki jia long kiba thymmai. Ha ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 14, U Jisu u ïathuh ïa la ki synran shaphang ka jingïap bad ka jingmihpat ka jong u. Ba ynda nga la leit noh bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi, bad ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. U Trai Jisu, lyngba ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, u la jop thiaw ïa ka nongshun kaba khraw tam, kaba long ka jingïap. Bad haba u la leh kumta, u la long tang ma u, u la long ka tynrai jong ka jingim ïa ki briew baroh. Namar ba u im, ma ngi ruh ngi im. Bad namar ba u la mihpat, un pynmih pat ïa ngi ruh kumjuh. Namar kata, ka donkam ïa nga bad ïa phi ban pdiang ïa u kum u nongpynim bad u nongsiewspah uba shimet u jong ngi. Wat la ka pop ka la pynïakhlad ïa ngi na U Blei, bad ka bainong ka jong ka ka long kata ka jingïap bymjukut. Hynrei lok ba ïeit, don ka jingkyrmen ïa ngi tang lyngba U Jisu Khrist, uba la jop thiaw ïa ka pyrthei bad ïa ka jingïap hi. Ngi im ha kane ka pyrthei kaba dap tang da ki jingeh bad ki jingïaleh, bad ka bym i don ka jingkyrmen kat shaba ngi phai. Bad dei tang U Jisu uba long kata ka jubab ïa kane ka pyrthei kaba mynta. Namar dei tang ma u uba long u syiem jong ka jingsuk bad jong ka jingim. U Jisu u ong, to ïaineh ha nga bad ma nga ha phi. Kumba ka tnat kam lah ban seisoh na lade hi lymda ka ïaineh ha u dieng sohwaiñ, kumta ma phi ruh lymda phi ïaineh ha nga. Ma nga long u dieng sohwaiñ, ma phi ki tnat. Uta uba ïaineh ha nga bad ma nga ha u, uta u seisoh shibun, naba khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Namar khlem ma nga phin ym lah ban leh ei ei ruh em. Kumta ngi donkam ba ngin snoh beit tang ha U Trai ba long uta u dieng sohwaiñ, ban kjit ïa ka jor ka jong u, ba ngin ïoh ïa kata ka bor ba ngin lah ban ïeng skhem ban ïaineh haduh kaba kut kaba wai noh jong ka jingim ka jong ngi, ba ngi lah ban poi ruh shaduh kata ka thong kaba u la leit ban pynkhreh kata ka jaka, ba ngin ïoh ban don bad u ha kata ka jaka na ka bymjukut sha bymjukut. Hynrei ka jingkylli ka long ïa nga bad ïa phi ha kane ka khyllipmat, hato ngi don mo kata ka jingïadei kaba marmet bad U Trai? Ka jingïadei ba ngin ïasyllok bad u man la ka khyllipmat ha ka jingim ka jong ngi, bad ban kohnguh ïa ka ktien ka jong u. Ban ïasyllok bad u ka mut ha kano kano ka khyllipmat. Kam da mut eh ba ngin da don kata ka por kaba kyrpang ngi hap ban dem khohsiew. Hynrei wat haba ngi shong, haba ngi ïaid ngi ïeng, ngi don ha ki jaka trei jong ngi, kata ka jingsyllok kaba marmet ka jong ngi, ka jingïadei, ka jingïeit ka jong ngi ïa u, ba ngi ïai snoh tang ha u, u ban ai ha ngi kata ka bor ba ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki jingpynshoi kiba bun hapdeng ki jingïaid lynti kiba eh jong kane ka jingim. Para bangeit ba ïeit jong nga, kumba U Jisu u long ka lynti, to ai ngin ïaid ha ka jingshai. Bad haba u long ka jingshisha, bad kata ka jingshisha ka long, ai ba kan long kata ka jingkyrmen, ka nongrim kaba skhem ïa ngi. Bad haba u long ka jingim, to ai ba kan long ka bor kaban kyrshan ïa ka jingim kiba man la ka sngi ki jong ngi. Namar khlem ka lynti, kumno kein ngin lah ban ïaid? Bad khlem ka jingshisha, kumno kein ngin tip ïa kata ka jingshisha? Bad khlem ka jingim, kumno kein ngin ïoh ban mad ïa ka jingpynim? Para bangeit ba ïeit jong nga, U Jisu u khot ïa ngi ba ngin shaniah lut tang ha u. Ym tang ha kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim, hynrei ba u uba long tang ma u hi kata ka lynti kaba pynïasuk ïa ngi bad U Blei. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor kaba lyngkot ba ngi lah ban pynsngew ïa phi ha kane ka por. Ba ngin mih noh na kane ka jingsyllok ki briew kiba mad ïa ka jingpynthymmai bor ka jong U Mynsiem jong U Blei, ba kane ka ktien ka jong U Blei kan ïoh jaka ha ki dohnud jong ngi. Kan long ka bor ban ïai kyrshan ïa ngi hapdeng ki jingïaid lynti kiba eh jong ka jingim ka jong ngi. Ba ngi lah ban ïeng skhem kata ka nongrim kaba long tang ma u, ba long kata ka jingshisha, kaba long kata ka ktien ka jong u. Ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei da ba ngi rwai ka jingrwai kaba 567. Bad hadien jong kane ka jingrwai nga sngewbha ban kyrpad ïa i Tymmen Basan Rangbah jong ngi, i Tymmen Basan P S Giri, ban buh ïa kiei kiei baroh ïa kiba ngi la pyndep ha ka jingduwai, ban pyllait ruh ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. Long la jingim phi la ju pyrkhat ei ei, kumno ban im jingim hok tip briew tip Blei. Lada jingim shu kut noh tang ha pyrthei, jingim u briew long jingim ba lehnoh ei. Hangno ka lawei jong phi ko lok, to pyrkhat mynta hi. Wan sha Jisu un ym kyntait ei ïa phi. Te Jisu u ong, nga uba long ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Lok ha pyrthei don bun byllien kiba ong ba ki dang don ïa U Blei Nongthaw Nongpynlong. Hynrei Soitan da la buit u pynthame bad u pynbakla lut ki rukom mane. Hangno ka lawei jong phi ko lok, to pyrkhat mynta hi. Wan sha Jisu, ïehnoh ei ïa phi. Te Jisu u ong, nga uba long ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Hynrei Jisu u la shah halor diengphna. U diengphna long duwan ïa u Jisu ba la kñia. Jingkñia tang shisien ba la pyndep ïa baroh. O ka biang ban pynim ïa nongpop baroh. Hangno ka lawei jong phi ko lok, to pyrkhat mynta hi. Wan sha Jisu un ym kyntait ei ïa phi. Te Jisu u ong, nga uba long ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim. lade, ym don uba wan ha U Kpa hynrei tang da nga. Wan sha Jisu kumta wan kloi wat buhteng. Jingsuk mynsiem buaid la long jingsuk bneng. Lad jingpynim U Blei u la thaw phylla. Ba u Khun long jingkyrkhu ïa phi mynta. Hangno ka lawei jong phi ko lok, to pyrkhat mynta hi. Wan sha Jisu un ym kyntait ei ïa phi. Te Jisu u ong, nga uba long ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan ha U Kpa hynrei tang da nga. Ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kumne ngi wan hajan jong me ban ainguh ïa me namar kane ka por kaba kordor kaba me ai. Ba ngi lah ban ïa shong lang ha kane ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me ban mane ban shakri ïa me. Bad ba khamtam ban shahshkor ka ktien jong me lyngba u shakri jong me. Nga ainguh ïa me A Blei namar ka jingïeit ba ka jong me ba me la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. Ba uei uei baroh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kane ka long ka plan jong ka jingpynim ka jong me A Blei. Haba ngi ki briew ngi la duh noh ïa kata ka jinglong hok ka jong U Blei naduh na Eden ha u kpa tymmen kmie tymmen ka jong ngi. Hynrei A Blei, dei ba me la ïeit ïa ngi me la phah ïa la jong u Khun ba marwei sha kane ka pyrthei ban wan ban shah ïap ha la ka diengphna, nang ban pynim ïa ngi baroh kiba ngeit bad kiba pdiang ïa me, ngin ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut lem bad me. Trai Kynrad, ngi ainguh ha kane ka por me la pynlong ïa u shakri jong me ban ai ha ngi kane ka jingpynkynmaw shisien pat. Ba U Jisu jong ngi u long ka lynti, u long ka jingim bad ka jingshisha. Bad da kaba ngi ngeit bad shaniah ha u Trai, me long U Blei uba lah ban map ïa ki pop ki ryngkang ki jong ngi baroh phar kum ki briew kiba ngi leh na ka por sha ka por ban pynsngewsih ïa me. Trai Kynrad, to ai ba ka khubor ba ngi ïohsngew na ka por kan ïaisah ki dohnud jong ngi bad ngin lah ban pyndonkam ïa ki ha la ka sngi ka sngi ha ka jingim jong ngi man la ka por. Nang ba Blei, wat la ngi long ki briew ba pop, Blei, ngin ïai pynthymmai bor ïa lade, ngin ïai kylla kaba mut, bad ngin ïai duwai ha me ruh A Blei, ba ngin lah ban bat skhem ïa ka jingshisha ka ktien jong me, bad ba ngin ïaid ka lynti kaba ïadei katkum ka mon ka jong me. To kyrkhu A Blei ïa la jong u shakri, kyrkhu ïa ka jingshakri jong u hapoh la ka jong ka balang. Hooid, hangno hangno ba me khot ïa u. Kynmaw ïa ka ïing ka sem jong u ruh kumjuh. Kynmaw ruh ïa ngi lang baroh A Blei ba ngin mih noh na kane ka ïing ka jong me. To pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu ba kynsai tam ka jong me. To da ai ruh ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa na uba ha bneng, ka jingai ei kaba dap biang ka jong U Trai Jisu, jingïasyllok kaba thiang, pynjait bor kaba ïalam jong U Mynsiem Bakhuid. Kine baroh laiwei na shong sah lem bad la ka jong ka balang, shong sah bad ki bangeit jong me hangne ba kylleng sa la ka pyrthei, naduh mynta bad ha la karta ruh. Amen.